Kublai pikirwan kiba sngutanat ban snap iki video ki notice jingi kop khwai dokha hakane ka channel te blog ka jingi kop khwai dokha kabla pni id ba keling khoi ba di ba ars imli rengkat bat ki blog ka jaka kalong hamar bari fishing pound milim mar baniang ka dorjo ka tiket khwai kalong lai hajar sanspa shirweng we khwai katarik ban khwai kalong khat nyo tarik banai khandai ar hajar ar puar kapor ban khwai kalong khandai bje men step hadu ka ar bje shiteng no phai sngi ki price khane ke sngi kilong ki ba he ba banikong unyora ya khat ar lak uba ar nriu lak uba lai sau lak shisin baladap ki price ki rawon kim dei ban pentut ya ka jingi kop khwai dokha ka jingi kop khwai dokha kan yaj be shakmat ki consolation prize khane ke sngi kilong sa group kata group A group B group C but group D ha group A we hadu khat angut kinyo mar silak way haga group B way hadusan kinyo mar sanpho hajar haga group C way hadusan kinyo mar arpho hajar haga group D kindon hadu shipongut way hadu shipho kinyo mar shipho hajar en dilupa ya ki tiket nadu ka khandre tarik banai khandai ar hajar arpho ar haga por khat way bje men step rengkat bat ustikar bu jaka NI jaka shong khat sau enchi en sim jing thau ya baro ki je dokha light no ka sirwa kap omsha ban sajing bam kat bom padai ka por khwai na lor ki dokha rim enthe thmai pra quintal tam ha ka khandai tarik banai khandai ar hajar ar por ha ka por men step endon ru kinong di wi kinong di knyang ha ka kasni lada phimshai phila ban phone hakini ki number kibla bu hangne han gasngi ke bapen sukut panat su kalong kandon ru kaluki dro nak bantayong phi ki prolog kirawon ki ba lekwai han gasngi kandon kaluki dro ubara ya kaluki dro han gasngi ulong ka brand new Alto 800 LXi ubar unyo dak pisa ar 4000 ubalai unyo dak pisa 10000 kador jo tiket lucky draw kalong live pa tiket tena kali nga jonga ka channel ka kitbox kitweng ipi kinong lek khwai kinong lek ka lucky draw hakte ka sngi pinlong kinong job bat nga karpa ipi radai ka sen ka baning kong ipi pinyo i ki khobor na ka channel soba ban subscribe khnang pinyo shushu da kiwei ki notice hakawai pat ka video khublai chbun